Nga kwah ban pdiang sngewbha ïa phi ki nongpeit ha kane ka channel. Kumban shu pynkynmaw, ha kane ka channel ngi wanrah ki khubor ne ki khana ba la rim bad ba thymmai na ka ri jong ngi bad kiwei pat ki ri. Lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong ngi, sngewbha ban subscribe lang ha ka channel jong ngi, kyrshan lem ïa ngi ha kane ka kam. Mynta ka sngi ngin ïa peit ïa kawei ka jingjia ba shyrkhei bad kaba sngewtieng kaba dang shu dep jia shen ha ka state Telangana ha ka 23 tarik u bnai Jylliew snem 2025. Kane ka dei ka khana ha kaba kawei ka longkmie ka la shah pynïap ha la ka jong ka khun bad u samla jong ka tang namar bym pat shah ïalang samla. Ka dei ka jingjia kaba kham sngewsih bad kynsha eh ha kane ka juk mynta. Kane ka dei ka jingjia kaba shisha kaba jia ha ka jylla Jeedimetla kaba dei ha ka state Telangana. Kawei ka khynnah kaba dang 16 snem ka rta, da ka kyrteng jong ka la buhrieh noh namar ba ka dang dei ka khynnah kaba dang hapoh 18 snem. Katkum ka kaiphod na ki pulit jong ka thaiñ Jeedimetla, la ïathuh ba kawei ka longkmie kaba kyrteng ka Anjali kaba dang 39 snem ka rta ka la shah pynïap noh ha la ka jong ka khun da ka jingïarap jong u samla jong ka uba kyrteng u Shiva, uba la don 19 snem ka rta, bad uwei u para jong u uba dang hapoh 18 snem ka rta. Ki pulit ki la ïathuh ba katei ka jingjia ka wan jia tang namar ba ka kmie kam shah ïa ka khun jong ka kaba dang 16 snem ka rta ban ïalang samla bad uwei u briew uba la 19 snem ka rta. Ki pulit ki la ong ba katei ka kam ka la jia ha ka 23 tarik jong u bnai Jylliew jong u snem 2025. Ki pulit ki la bynrap ruh ba katei ka kam ka dei kaba la pynwandur bad pynjanai da ka khun jong ka Anjali. Ha ka janmiet jong ka 23 tarik u bnai Jylliew 2025, kane ka khynnah ka la phaleit kai ïa la ka para khnang ban ïoh lad ban don para marwei ha ïing bad ka kmie. Ha ka por ba ka kmie ka don marwei ha ïing, kane ka khynnah ka la khot ïa u samla jong ka ryngkat bad u para jong u ban hiar thma ïa la ka kmie hadien ba la pynthikna ba ka la don marwei ha ïing. Ha ka jingïakhun bad kitei ki khynnah lai ngut, katei ka longkmie kam lah ban ïakhun bad ki la ïoh lad ban teh ïa ka bad ksih ïa ka da ka jaiñ. Hadien ba la dep pynïap ïa ka kmie, kane ka khynnah ka la maham ïa la ka jong ka para ba wat nym ïathuh briew. Pynban kane ka para ba dang kham rit ka la leit ïathuh wut wut ha kiba ha ïing ha sem bad hangta ki la pyntip noh sha ki pulit bad la ïoh ban kem ïa kine ki lai ngut tang hapoh 24 kynta. Ha ka jingtohkit jong ki pulit, kine ki runar ki la phla ïa katei ka kam ba ki leh. U Shiva uba la dap 19 snem ka rta la shim bishar kum uba la heh bad la rah ïa u ha ka jel kiba heh. Katba ïa ka khynnah kaba dang 16 snem ka rta bad ïa u para jong u Shiva uba dang hapoh 18 snem ka rta ki la tian bishar ha ka thanat ki khynnah rit. Ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat mynta. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha ïa like, ïa subscribe ïa ka channel jong ngi. Ngin pyrshang ban wanrah ïa ki video katba lah ha kane ka channel. Khublei shibun ïa baroh khoit. Ngin sa ïakynduh biang ha ka video kaban sa wan.